Hello guys. Sa shisien pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel, Warjri channel. Te ha kane ka khyllipmat mynta nga ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video jong nga. Khamtam ine ba la don lang bad nga mynta. Te ha kane ka por ngam don ei ei ba ngan ong ïa phi khyndiat ruh, hynrei sa tang ka jingkhublei ïa phi baroh kiba la kyrshan na kawei ka por sha kawei ka por pat. Te ngan ym pynslem re kane ka por, nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga kwah ban leh prank call ïa iwei superstar jong ka Meghalaya jong ngi. Ita i dei i Ma Rangbah mo. Te ngin ym pynslem re ban prank call noh ïa i. Te ngin sngap in kren kumno mo ïa ngi. Te ngi ruh ngi kyrmen ba sien ka sngi in dei superstar. Te ngin ym pynslem shuh re guys, thank you. Hello Ma Rangbah. Hello. Hello, phi ïohsngew? Hai, hai. Oh, nga dei nga uta ba phone mynnin kan mo. Hai, hai. Te phi don por mynta Ma Rangbah? Nga don, hai. Ha. Te ïathuh ïa phi la bro kumne ba mynnin nga shongkai ha ïing la mynnin. Te i don iwei paralok, long i dei paralok dei marjan ïing hi. Phi tip la bro i wan shongkai ha ïing jong ngi la bro. Te nga ïathuh khana ïa phi la ka superstar Meghalaya te la mo. La ki ïa ngor kai la tu si khaleu ïa number phone jong phi. Te hadien nga leh kumno, te nga ïathuh khana ka shong jong phi la bro. Abo ïa number phone kumne mynta ba phi peit status jong nga mynta. Te nga shu la kum bishni ata la kumba la long kumba pynshoi kumtu la bro. Long nga shu kren, long nga shu kren ban da la ba nga long ba ïa shongkai kumtu te mo. Ïathuh khana u rangbah shaphang samla jong i nga ong. Te katu ka bri ngam tip la bro, ani la bro ka la. Ka dom ïa nga te la bro tip, ngam tip la bro, tip buli nga ong tip. Phi don jingïadei man bad ka ne phi kumno ne bro ngam tip. Kaei kata ka? Nang ïa? Ha? Kaei nang sto? Oh, sa marjan ïing bad nga la bro. Ngam don re. Kyrteng ka Riba phi ithuh ne? Ngam ithuh re. Te leh mar ïathuh kumta ba nga ong ïathuh khana kai leh ba. Oh, na ba i wan mynne re i wan shongkai bad samla jong i. Te nga ong kumta leh, ka pat ka shu dom man ïa nga leh bong ka shu mih na ïing ka. Pyn da ka sih ka tang ïa nga ani nga ong. Ka ong kumno, ka ong kumno ïa phi? Ha? Ka ong kumno? Ngam tip leh katu ka long, ngam tip leh tip ka. Ne phi thong ne leh phi don thong ne leh phi ne phi leh. Ym don re. Ym don re shisha. Shisha, promise, ym don. Kumno la ka briew katu ka shu long dom marwei marwei leh ïa nga mynnin ngam tip leh nga lei. La. Kumno. Ka bakla phi kita. Nga ruh nga phone mynta nang ba lei ïa ba nga ong ïa phi kumta leh ong. Leh shu dei samla jong phi leh bro nga la kren palat leh nga mynnin. Lei lei re. Nga lei ong kumtu. Nga lei ong hana ba phi wan kynduh samla phi ïa tu mo. Te ka dom man ïa nga leh ba nga shu mih beit na ïing kumtu. La mih na ïing nga shu text message ïa ka. Ïohsngew. Ïohsngew. Nga text message leh ka nga ong balei phi mih kumtu mo, balei phi dom kumtu, balei phi ba phi khlem kren khlem ïohi re, jaka ban kren mo, da kaei kaei ba jia ruh. Kam kren kam ïohi re, bong shu leh kumtu te leh. Nga ruh nga sngewsih leh mynta naduh mynne nga la mut ban phone da ma ngam don por re ta ka dang. Ngan phone ïa ka, ngan phone direct ïa phi leh, ïa dei man samla jong phi te nga ta. Samla ïa phi leh. Da dei te nga la ong beit ki ba dei. Ha, dang nyngkong ïa khana jong phi ka ong. Ha, ha, ka ïa long ka kali bniah beit lem tu. Phi kren kumno, phi ong kumno. Te nga ïathuh leh, nga ïathuh nga ong hana. Te kumba Ma Rangbah. Mynnin leh te bro nga ïathuh ïa phi nga pan ma ba nga khlem kren ei ïa phi. Dang ba long kumta hi leh long ba nga ïoh kren teng teng da mo. Nga shu ong kumno na nga ong ba. Em, ïa kren slem hi bad Ma Rangbah mynne nga ong ta ong ba. La ïathuh ri nga don kynduh samla ban. Ka shu ïeng na ïing la. Shu mih la mih mynta. Ha, ka shu mih mynta. Ka khlem kren, ka khlem ïohi re ka shu. Kim ïa nga ka ong kumno, ka ong kumno nga ruh nga. Long ban sngap ruh long. Nga sngap ba dei jingbakla lade ne tharai. Ha. Bakla nga ne. Bakla. Tu bakla ita tharai. Ha? Tu bakla ita. Tip shano leh bro ba ka don fall in love ïa phi tip shano leh. Ïa la ban dei. Nang batai re pyrthei mynta te. Em long khamtam apat phi ruh long ba la kumne te mo, la paw kumne te long. Lehse ka briew ka don jingkyrmen bad phi ruh long. Long kumta mo. Ïa pil ti beit kan. Dan ni la. Ki bun ba, ki ba shu kam tu ruh ïa nga em. Ba long nga pat da nga tip tu long ngam kwah mo ba ngan don jingthohbria ma. Nga phone personal bad kine ki nga pan ben ban phone nga peit shane ba. Bana kumtu ba nga. Phi te mynno mo tang ïa phi ruh ngam ithuh phi ong ba kumta kumta te long. Lehse ka pynthobria ka jaka hadien ha pud long. Bro, bro, ta. Namar ki don na kynthei mynta ki ban ong kumno. Fall in love hi. Fall in love hi ha. Ïa ngi u shynrang ba ïeit hok ïa ka kam treh re. Hynrei ïa uba long bym ithuh mo ym dei ba phi phim ïeit. Ïa ba kam ithuh ba kam ayu kumtu long kumta la bro. Ba kam ithuh re kumtu long, long ba shu ïeit hi le, ïa ngi uba kumno kumno pat long kam treh re. Te nga ruh nga la hot le mynnin kumtu khyndiat nga ong lehse lah ban dei samla jong phi shisha la mo. Ong kumno de ta na shu jia kumtu le. Nga la pan map le tang da pan map ra kano ka dur nga pan map tang da. Em da income re ma dei jong nga te. Dur re. Ada income te ka bha phi ai ba phone phone ke. Khlem kam re em. Haba ban kam lei bro, ong kumno haba mar ïathuh khana nga shaphang jong phi bro, la kli bniah lei bro nga. Jia ïu ta? Ha? Jia ïu? Jia Pamshong. Ni ong ki mithuh ra. Mithuh ra. Ri ba Pamshong em le bro dei ba dang iba long i le police Shillong le. Te mynta le police shu mynta la sah shane. Ong kai le dei ïoh maramba itu te le ni le. Ka da tun bok sha le maramba le. Em nga shu lem ne nga shu aiñ bar phone jong phi le mo mat kren la jong mo. Ong ba phi bam u kumta kumta te mo. Biang le. Biang ngam ta ong dei sha le bro mile to shu er ma. Mile er ta. Mile er. Tang ba kumne le bro ma shu ong ïa phi. Kam mile re tang ba long nga sngewsih pat la kawei mo. Ba long ba teng teng kumta ba long shu kwah. U dil jong phi pat ko pan kyndiah teng teng. Ba. Prank call le bro. Ani le. Le. Abang. Prank call le bro. Ka lilir. Play YouTube ne shu call tu ne. Ha? Shu call bi em de ro play YouTube te. Play YouTube nga don channel ro. Te nga send ïa phi shibit mo. Ta sa send nga. Send bad briew bad ka link le. Ha? Nga sa send bad briew bad ka link ruh kumjuh. Ta, ta, ta. Tama itu i last part em ba nga ong. Yo, dia long, i la long, yu te nong, no, i la long lach ki shit tok de. Ma. Em lile ru. Lile ru namar buli phi pan namar phone ngan pynshai syndon hangne khnang ba ki briew kiba peit long kin tip la. Phi pan namar phone buli ba phi ruh phi sngew long ma em ïa kata. Te nga ruh nga la ong kumta te phi. Ka la, ai phi tweet pala le phi prank call lam pat ju sem le. Te ki pung ki prank nga bong lap le sem le kum phi. Thank you. Thank you so much ba phi la pick up ïa phone call jong ngi. Ngi la phone ïa u pa heh, ngi la phone ïa u kiwei kiwei tang ba long tu sngi call tang ba ayu phi. Te mynta pat ngi call ïa phi. Khublei shibun ba phi la pynrkhi ïa nga, ta phi la pynïoh shock. Kam lei ta. Ngi sa pynlait ïa ka channel jong ngi te ngin sa ayu ma. Sa share nga ka link ma. Ngan sa share, ngan sa share phi ka link ma. Ngi te dang sdang kumne don mar ka channel ruh ka dang reach subscriber ka la kam ngi ka la cross hi ka. Hajar shajrong te ka la cross hi te ma long. Ngi dang ïa ïeng ne dem de prank call, prank call. Ha, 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 biang, biang. Marang ba jing. Marang ba heh. To, okay bro, thank you so much ma. To, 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 bro, to. Okay, bro. Shibun paralok baroh kiba sngap ba peit ïa kane ka video ka jong ngi te mynta ngi la ïoh prank call ïa i Marangbah ka best bha prank call tang ba ka shu long na kawei kaba thlia kane ka phone jong ngi namar ba ngi dang duk. Ngi dang duk te ka daw ngi hap ban Bala bad i Ma Rangbah, ngi hap ban ïoh thied biang sa kawei ka mobile mo. Te ai ka jingkyrshan jong phi sa like, press to subscribe ruh. Te sa share lang paralok jong phi. Te ngam don ei shuh ban ong ïa phi khublei shibun shi hajar nguh kiba peit bad kiba subscribe. Khamtam kito kiba share. Baroh. Khublei shibun baroh.